Kuble yipi baro prolog banwan sha kane ke channel jongi ngakarpat yipi baro bas ngapapet kane video hok demen dekut namar kane video menta ke video ka bakong santam nak menta jong baro ke bat yaki mobile phone te pet yang ne ngaben yipi lada kane ka green dot kami ha ka mobile phone jong pi te kamun ka phone jong pi ka don ha ka jingma kumno ngani tu ipe pet ka jingmun kene ka jingmi kene ka green dot kamu don ki bahak ya ka phone jong pi don ki bahak ya kamera ne ha ka microphone ga jong pi maximum ki samla container ki samla shenrang jujia ha ka phone jong ki komne kum tu teng don ki ba don samla sha give pat don samla berim ko bantip ka samla jong ka kren phone e kumnu ka text shano ka pha ya ka message te maximum ki shenrang lane ki kan the ki ju hak ya phone jong ki samla jong ki te tang ke samla maximum teng kum tu ki hacker ki ju hak ya ka phone kana ba kin yo man sei pisa na ka bank account jong pi te hangne ngan pen ip menta bar ngan le sha setting mo te working sting ya kana ka video menta asni lat phila sang ba share kana ka video rangkat ki perlok jong phiru ya setting klik setting te hakane hapo kane setting pinyo ko ka option ketika option ka privacy te klik hakane ka option privacy mo te hadan ba phila de klik yakane ka privacy option te pinyo i hang ne bun ba ki option te ngimlek ban klik ya gitu ki bas don showroom ngin klik hakane ka badon hane permission manager tengah klik ne ka permission manager te hadin phila de klik ne ka permission manager punyo ibun bhag option kini ne calendar call logs camera contacts location microphone phone bat bun bagi option kini ne te kene ka green dot ki jo hak tang ya ka camera ka microphone maximum te ingin klik ha ka camera ka menangkong mo camera baik te kemud hang ne ngan bataya phi da ka basya bhamo lada don ki bahag ya ka kamera jong PM tekin bu ya ka ve ka hidden app ibure ya ka ve ka apps hapo ka phone jong pi ka ba phim yo i ya ka da ka ba hide ya ka mo ta hang ne phin yo i ya ka ta ka app ka biki hide ka biki bure hang ne te phin yo i ya ka ne ka app hang ne ka list page ka ta ka app lada ki bu ka phone jong pi kan mi hang ne baro te lada kata ka apps ka don ha phone jong phi ki unknown apps ta phi de ban le kum ne phi de ban klik ka app shubu klik ka ne ka WhatsApp mo tengah lada klik phi phila no i hang ne allow only while using the app kamun lada utau apps lang bau to apps ke hang ya phi de ban don't allow ne nai allow you to app mo ta klik ne na don't allow mo te ada pila de klik down allow te la biang te lade kamu lade ku tau up ke ba ki hak ya phi te ban na permission yo mo na permission yo te hang ne pila i ka pen i hang ne tang gitu ki up ke ba ki ba yo permission ha ka kamera bat gitu ki ba yo permission phi yo i hang ne showroom ki don not allowed phi yo i kine kamu kim yo permission re ban use ya ka kamera kene ke app ke bedon showroom bat sakaway ngan ni phiang ne ka microphone kan klik ne ka microphone te lada kane ka lada ke hak ya ka microphone jong phi ban snap ya ki sur jong phi le ne ki jingkren jong phi ha WhatsApp ne voice jong phi WhatsApp le ne ki call jong phi tekin hak ya ka microphone jong phi teler don kata ka apps ka beki hak ya phi hang ne kan pen iyo baro te kumne ken pin nai allow yo te kine pat showroom te kim yo allow nalan mo te tang kene ken ngako aben iya phi ngathrai pela sang thu la phi sang thu phi jing mun ta chana video so ba like but share kana video khule shibun